Yaki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kahinyo terap Integrated Territorial Organization kalapan pau yang persyak bejol yang jing penbena jong school ba University of Science and Technology Meghalaya yang Mission Rehabilitation Education kabatmu benkersan hakapulik putih yang ikun jong minderi kebalasyak kendang nagajala Assam. Halor kani kaseng hapok jing alam jong President uba Don Bok Dekhar kala IT daga dorkhas hau Chancellor ka USTM umma bubul hak man penpau yang ni jing persyak. Katkum gaplai hiling bagi news atau kat ni dengan bahu long time ba kaseng kongres dan ba mereka issue kongres but kami ruha Facebook jong ni sanjala bong bong ai jaka iki kena ilan kita ki children ki bana po asap kengin kalian ko jongi kaseng nomor ni sopia ban ai jaka ya kita ki illegal evicted immigrant kimat dei ki khun ki jongno ki harandrei ki bamdei he kino india ngi ngam persya pat hangni ngi lawan ai ka dorkas ka ba ngi ai be ka open letter bat ngi la kan sai be nginum sha yano ki ban bu haisnong lane ba kun ai jaka ye gino kita ki ba shabe na kono ba jela be kin wan kuliah ne hapo jela ka jongi na kalian ka jong upa ula kren ba sai ula ai ka commitment yangi ba kai ka ba ula tho kai ka bagula keren dengan bagi social media uang bakadai ka misinterpretation kan dai bitang ha Assam tangi ngala ong em kan ka bamla banlong kumno kindala pas kai ka komitmen ka bamenai kindala pas pakini ki kena anak Assam yo ki wan samai kala kan sapan je kita ka residency certificate ka domicile kan kata kan kalian juga lah ai komitmen uang em kata kanum ya dai kami kanum dan relation ra pat ka university ba school te u nomor buong ba dan ta sa Assam tu umat panpu umat le tan rengi hapo ka jala ka jungi nimsha dal lelai ru ye kinong mai kinamar bat khamtam ba kin dei ru kinong ya ba kin wan kuliah la ne kin yo jing nyarap hapo ka jala jungi kamot ba hatu menta kamtan kano na kaliang jungu ba kudup la niu punrung yano na kita je bai ka kung jing ya keren ka jungi hadu menta phat pendung yano ba ula keren ru menta uang la da kidan ki ba bers nganganum tre Henry ka jung persong ko jung la da persong ne kalian ka jung keren betul bersai la da kibri ku mustnat ku num tre ga ban ai jing yarap yano te kenang bagi pat ba kan sai kan ong ba balai pat ngin keren ba bersai ndai bing isi yano kino ki jai benrio Henry kan ka national security threat ka ba PE hadu menta ka India pa Pakistan dang ken kila ya kublai kiti bamdon ki het sarkar jong ka Pakistan pat Bangladesh kimdon kamban rung bisa kabu ka jingma yangi namar ba teng tang na benta ka kata ka ong ki jingkur khul ne ka blessing kinyo Henry kin penrung penitip syai kumkino kita ki yo let's say kandon ladangi syai kita ki illegal immigrants kini kinum salia ban le gono ka kenja ban pensoba ya ka jela ka jongi ni haban mi khamat kata ngi wan ban keren ban so ya ki ban ginum sha da lei ya ki illegal immigrant ban je yo ban ta ha ka pule puti hajala ka jungi namar ngi long ba pengot bat ngi nyai pengot susu namar ngim ko aku bakan dia ka basungsi la shay bangin nong ada ka jing soba ka stanat bon kinum sto andre ka e ka ba ko ban itu ya ka jai kamtam ha kan ne ka jingbe jongki sarkar Assam ya kita ki illegal immigrant na po ka jala Assam kiwan pet chane ba ka jing mi katma mana ka por apo re Bangladesh kani ka bu jing ma ba kini kila ban klop ba kini ki ju illegal immigrants kin spenjat yangi ba skawai ru ngire ban kan mau la biang kato ka sarkar India ba ka sarkar jala ru pidi ban shay ba pidi ban pingor ba ka themak tor kaladon ka refugee colony kaladon saka epat takadawngi hapan mi is kamat namar ba ka sarkar ka jing pendong hi ya ka hito ban wan sa kamat ban leit pinsko ban object ya ka ne ka jing thumu jong ni sanchalor jang ka USTM ka debit halor ba kila don kita ki refugee colony hapo jela gi bangimla suban penghi menta tela dengi ailat si kini komod kan ni lingba ka puli puti kan sabu jingma ba let's say menta tangah kan ni jingwan ni jungi rungi duna kita ginong trei ki baterai yang ni kita kasih ke baterai ya kata ka kampion kan ni kata
Wat penleno ya kani kakabu. Ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu 20,000 hadu 100,000 tingka. Menta pila banyo hagador lai 10,000 tingka. Ya ki sopti tho ba shongdor hinyo 10,000 seneng pinyo tang san 10,000 tingka. Tang kata kawei ke sopti kadai kawei ke design tang naka benta jongpi. Wan jet nok loi na maulai moro bat na mod pran. Pun no menta hau khandai saulai riusan pra hinyo lai pra.